Haduh da la dep kam baroh fine, da la dep sa ei ei sa sien. Itynnad ne em paralok katei kaba ngi mut leh hapoh kamra sum mo. Katei ka roh kane ka madan ba khamtam kiba pynmih slang ba tim sih mo. Oh hooid. Ki don lai ngut san ngut kiba kren sih ha kine ki video kiba leit kiba ngi ïarap ma ngi mo. Um dei kein ban kren kumto bad ngi kyrpad ïa phi ba phin ym dei than ban wan kren kumto. Da phi kwah tim sih. Hello paralok parajor, te pdiang sngewbha biang phi baroh kha kane YouTube channel ka jong ngi. Te shisien de ngi la ïakynduh biang naduh ba ngi wan na Vizag mo, ngi kham ïakynduh shuh last video jong katu ka last video hi ba bad i bah mo, ba ngi wan buh i bah haduh poh station. Te mynta ngi la ïakynduh biang kane jingsngewkmen bad khublei shibun ïa ki comment jong phi, ïa ki jingkyrshan ki jong phi bad ïa ki jingduwai ki jong phi mo, kiba long kiba ai mynsiem bha ïa ngi ba ngin dang leh shuh shuh ïa ki kam babha. Kumba phi ong ngin ïai leh shuh nangne shakhmat ïa ki kam babha ïa kaei kaba donkam kiwei dei. Te mynta ngi ïa mih, ngi la dang shu ïa mih na ïing, ngi mut ïa leit peit tiar ïing shaphang. Te ngin da dang plie. Te sha peit ki tiar ïing aïu kita kiba ngi leit peit mynta. Te don bok ba kan dang plie ka dukan ba ngin ïoh peit, ngin ym pat shim rem mynta. Ngin shu leit peit shuwa, ngin shu mon ei kano ba ngi mon, kano ba mon, kan ka biang dor ne em, lada ym biang dor te ngin shu peit na wei na wei ruh, ngin shu leit visit kein ta sngi. Bad kawei ruh lada ngi i hun ngi i biang ngin phah jied ïa phi kein jied unu ta rong. Ma ta chal. Ta chal mynta ngi ïa leit noh. Mynta ngi la ïa mih mo. Peit sha ka jingslap te ni, slap slap rang rang. Peit sha ka block. Shisha jaiñ ruh te block bha. Ta ba hiar sharum te block, ba kiew shaneng te block. Oi. Nga lei ban ñiah da miet nga hap ñiah biski kumba kam kum kata. Peit sha. Te paralok mynta ngi la poi ha kane ka location mo, kaba ngi mon leit peit tiar ïing mynta sngi. Te ngi la shu ïoh parking hi. Ka ha khyndiat khynsa te ha te ha dukan kaba ngi mon leit ma ngi ka la kham ñiah mo ka parking. Te ngi mynta ngi hap phone shuwa ïa ki nongthew ba katno ei dei jingheh ei. Te khnang ba ngi ruh ngin ïoh ban batai hatei te ka dukan hatei. Te ngin sa pyni ïa phi ka dukan ïa ba ngi leit. Bad ngin ïa peit kein ki mar aïu mo ba ngin ïoh natei ba ngin mut shim. Te ne kein paralok ngi la poi hangne ka dukan mo, ba dei ne ki tiles eh, peit ngi la peit. Ngi jied kum kine ban buh hapoh kamra thiah ban siang. Haba pat tip pat shim da kaei. Kane ruh ka ki ong ka kham biang hi, katei ruh. Kine ki ong ba ka sait bha kane mo, peit ba shu tam te. Shu tam kane. Kane ka kham sait. Peit kine ngi la jied. Pat nang jied pat dang phah sei kane. Kane ki juh ki dor kine baroh khoit. Kine ka khyndai eh kine. Ban dang duna. Kine te best hi. Ka long kumjuh. Haduh da la dep kam baroh khoit, da la dep sa ei ei sa sien. Kham ïa aram katei de. Da sngap te kham aram katei. Te ba shu tam te. Kine phah ka. Oh. Ki sample eh. Peit paralok. Kine pat katno phi ong? Kine 650. 650. Shi square feet. Kine pat de 6 mm. Square feet kan wan tang katno? Kane 20. Kane shi box la poi 13000. Tang ar tylli pat. Dei. Kane la poi 10 piece. 10 piece. 10 piece kine barit barit kumto kan? Oh, ki jrong man kine ruh. Ki jingjrong ka dei 4 feet hi, 4 feet hi. Kane ka width pat de ka dei 4 inches ne 5 kumta hi. Itynnad ne em paralok katei kaba ngi mut leh hapoh kamra sum mo. Katei ka roh kane ka ka madan. Ne ruh ka draw. Ne madan. Jied mo paralok kawei na kine. Sa ïa jied. Peit. Phi lah kane ba kane ne. Katei ba katei ne. Ki ba ïong artylli ne, kane ba brown ne. Sa jied mo. Kane, bad kane, bad kane nangne. Kane ka, da kawei, da kawei, bad ka floor, phi lah ban. Yn ai tang na bynta ba buh shower beit. Ym dei full. Commode area. La colorful dei. Ïa, tang ni. Jadi ni should plan hi da clear. Ngan peit sample ngan na ki dur i Asia ruh no. Ni hoi. Shu peit phi na Pinterest, phi na Pinterest sa. Phi la. Hoi, te phi ai idea. Shane ni. Em long not kan simple katno pat. Ym dei la phi ong ban customize kita, em la. Long shu phi la. Itynnad kumto mo ngi pynwad kiba ïa syriem kan. Mon to. Best ha kine ki styles ti. Bad ki long kum lyntang ni. Ym shu nang jied shuh dei. Nang jied shuh. Pan kwah ban pan jingbit, pan jingbit. Pan jingbit, hooid. Sa ïa shim lagi next time. Phi mon une ne, ne floor. Te ruh floor. Te ruh floor. Te ruh floor. Tang ba la mon lut pat. Ym shu nang jied. Hynrei te best, best te la nga. Best lut nga. Best ne. Khang ruh peit automatic doors. Shutter. Peit shutter, peit shutter. Shutter automatic. Mabi. Te paralok tang katto hi ngi la dep ba ngin ïa jied boi ïa ki maw. Ïa ki maw marble ne ki tiles katba phi ong. Ha kamra sum ne, ha kamra thiah ne, hei, katba dei, ngi la dep ban peit tang ba ha kamra sum ei ngi la jied. Tang ba ha kamra thiah ym nang pat ba ngin jied. Itynnad baroh saw tylli. Te sngewbha sa jied lem ma phi sha ruh. Bad ngi sa ïa pyni lut hi dei kane ka. Aïu hangne namar ba ngi hap concentrate lem ki batai ki kata ka jingheh, kata ka dor ka dei kata. Namar ba ngan ring video artat ba ngan sngap la long noh la hap concentrate. Sha phi ruh hap ai concentrate dang. Ki paidbah, ki paralok, kiba jingsngewbha jong ngi. Te ynda ngi la wan shim ïa ka tiar pat ngin sa pyni kein phi. Ynda kiei ki maw kiba kumno ngi jied. Bad kat ngin sa batai ruh ka dor ruh dang ngi la wan shim katno shong ei ka dor, katno ka dei. Te mynta ngi dang sa pyni tang khyndiat, tang khyndiat clip. Te kane ka video kam pat kut hangne, ynda ngi la poi ha kali ngin sa kren shuh shuh namar mynta ngi shu rieh slap shuh hangne. Te poi kali ki don kiwei kiwei kiba ngi hap ban kren ruh mo. Ki shaphang jong kito kiba ki la ap ïa ngi. Ap saja. Mo. Te ngin sa pyntip ïa phi sa shiphang. Dei. Phi sa kumno? Ïa ka? Ïa ka jingwan peit ïa ki mar ei. Ym shu nang jied shuh mo. First time ha ka jingim jong nga bad jong i ban wan jied hi. Dei te sha wan jied beit na ïing. Dei da la heh la rangbah, rangbah te ka wan jied hi. Shu itynnad lut. Itynnad lut ngi te. Tang ba kane pat ym don lut. Te tang kawei pat lada phi tip hangno detail sa ei hangne hangtai ruh. Sngewbha sa ïa comment ïa kane ka video mo. Namar ngi dang ïa ïit mynta ha kino ki jaka ba biang ha. Kham biang ki quality, kham biang ka dor. Ka dor. Paralok mynta ngi la don ha kali mo ngi la wan noh kali ngin ïa leit noh hi sha ïing. Kat te sa ïa jied mo kito ki tiles ei kiba ngi la phah jied ma ngi namar ha ngi te ngi la mon lut mo baroh khoit. Wat shu i bad ba ngi kham pyni lut ïa kane ka dukan hangne namar ba Ym dei ba wan promotion, ym dei ba ngi leh promotion mo ïa kane ka dukan ei, kane ka dei kaba ïa kaei kaba ngi leh ma ngi, kaei kaba ngi leh thied, ngi kwah ba ngin share lem sha phi kein ki family members ka jong ngi mo. Sien ba ngi leh vlogs te ngi hap pyni em, ngim dei ba ngin pyni tang ba ngi leh shang ne ngi leh cash ne shatei tang jingkmen, ngi dei ban pyni ïa ka jingsngewsih ne ka kup kine kita hi ka. Kawei ruh ka long ba ïoh don hapdeng jong phi mo kiba start shaphang ka kam ïing kam sem, ba nang ban shna ïing, ba dei ki engineer, ki contractor, lane ki mistri kiba la triem ban plan ïing mo. Te nata ka daw kein long lada phi ïa nang bad lada phi don idea ban ai da u tiles aïu ha kamra thiah, dei ne em bi. Lane hapoh bathroom, sngewbha ïa ai idea ïa ngi, ong leh da kumta kumta ngin shim kein ïa ki jingmut jong phi. Bad lada phi don ki dur ruh send kein ïa ngi hapoh Instagram mo. Ïoh kaei ka design kaba phi ai ruh ngin sa ïa shim, ngin sa ïa peit kein kaba itynnad, ngin ïa jied kein. Lane em, ïarap ma phi, ïarap kylla. Ïarap ma kylliang. Te phi shu ong em, ïarap, ïarap te. Ngi la sdang. Ïarap lang kein. Haba ngi ruh ngin ïarap ïa kiwei, phi ïarap ïa ngi da kaba ym dei ba ïarap da kine, kaba phi ïarap da kaba phi support ïa ngi, kaba phi wan ïalam shibun ki families members khnang ba kan sa ait hur hur kein kata ka, mo? Ka ïing ka jong ngi ba bun families members khnang ba ngi ruh ngin dep na katne ngi don families members kan expand shuh katne kein, kan nang kiew shuh te. Phi ïarap ïa ngi, ngin ïarap ïa kiba donkam. Dei. Te katto hi ngi la dep ban pyni, ngi la mih nangne, ngin ïa leit noh sha ïing bad shuwa ba ngin leit sha ïing ngi don kawei mo. Don em kan phi ïa kynmaw em kawei ka video ba ngi shuwa ba ngin leit shapoh Hyderabad ngi la leh ka short video, ngi ong ba to ïa guess shaei ka jaka ba ngin leit. Don katto kin, don katto katne ba ki la guess ei, don pat tang iwei iba jop. Te ta ngin sa batai bad ka video kaba kumno to pyni. Wi. Kane. Right. Right. Ani, ani ne? Right, te i. Lai, i yang to sa to. Right, to. Te. To. Te katu kan ka shorts video mo kaba ngi leh shuwa ba ngin leit shapoh Hyderabad, te don katto katne kiba la ïa comment, la ïa pyrshang ban shim bynta ei. Te don tang iwei iba jop mo. Bad nga kyrpad bad ïa kito kiba comment hapoh Instagram kein, phi ïa comment hapoh Instagram te ngi la ong ïa kane ngi kwah share khnang hapoh Instagram khnang ba phin ïa wan comment hapoh YouTube channel ka jong ngi bad ba phin ïa subscribe ruh. Tang ba phi ïa comment hapoh Instagram ka mut phi ïa ai jubab kaba dei tang ba lehnohei pat mo ïa katu ka jubab jong phi namar ba phi khlem shah jied u kum u nongjop namar ba phi khlem comment hapoh YouTube namar ngi la thoh hapoh. Ong shai hi ruh ba win and comment in our YouTube channel. Te wat shu ei, te next time pat ngin sa leh pat sa ka video ba ngin buh hapoh, ngin buh lang hapoh Instagram, te sa comment kein ïoh dei ka kabu ksiar jong phi. Te mynta ngin announce noh ïa ka teng jingtei nongjop. Bad khnang ba i ma i ruh in ïoh noh ban contact ïa ngi mo. Bang katba ngi dang don hapoh Shillong mynta. Te in ïoh ban contact, in ïalam noh ïa ngi. Kiba ong ba leit sha Goa, leit Sikkim, leit Brahmaputra, leit Guwahati. Hynrei tang iwei i khynnah i mo. Tang iwei i text. Iba kyrteng kumno? Ban Kyntiew Shylla. Ban Kyntiew Shylla. I text Hyderabad, phi ïohi. Te i Ban Kyntiew Shylla i dei i nongjop. Nongjop jong katu ka quiz kaba ngi kylli ngin leit shaei. Te congratulations ïa i Ban Kyntiew Shylla. Lada phi peit ïa kane ka video jong ngi, sngewbha ban comment. Bad sa text ruh ïa ngi hapoh Instagram. Bad sa share ïa contact jong phi ne sa shim contact jong ngi. Khnang ba ngin ïoh ba ngin contact bad ba ngin ïoh ba ngin ai ta ka khusnam ïa phi kein. Ïa sien ba phi la jop te ngi hap ai noh ka khusnam. Ngin buh teng lei. Ngin buh shi buh teng ïa ngim don pat Shillong. Te congratulations bad dang ïa shim bynta bad kito ki bym jop ruh. Wat duh jingkyrmen ngin ïai pynlong beit kumne. Ym dei kein ba phin ong tang shu shim, phin shu shim bynta, phin shu comment, phin shu peit video, phin shu comment ei. Phim subscribe, da subscribe ruh kein. Wa, haba phi kwah shim bynta, da subscribe. Khnang ba phin ïoh ki notification bapher. Bad da follow ruh kein hapoh Instagram. Subscribe bad follow. Phin ïoh artat ka kabu ksiar em. Kaba ngin sa pynlong ma ngi ki, ni ki organizer mo, organizer. Te ym dei ban shu peit kai tu mo. Ym dei ban shu peit ei, da subscribe. Te mynta ngin leit noh sha ïing. Bad to ngin ïa ong lang. Congratulations. Ong seh. One, two, three. Congratulations. Shuwa ban pynkut nga kwah kylli phi. Bun ha ba ki don arngut mo, arngut laingut. Kiba comment na ba nga leh khlung, nga leh khlung sa. Tip se tang ba kita nongpeit te ngam tip ki dei mawjynthut kan. Mo. Em ha phi nga leh khlung. Shisha kawei kata nga mut ong ïa phi. Mo. Para Khasi. Han sha nga lyngngoh sha. Nga peit kiwei wei khla jait pat em. Sha wei wei ki state mo. Lada ki i uno uno u briew ne, uno uno ka briew ne, u sdang ban leh ki kam babha, sdang ban ïaid ka lynti ka babha. Ki ai mynsiem, ki ai mynsiem, ki long ki support beit te, kim pyndong. Hangne ha jaitbynriew jong ngi pat, balei ka dang don katu ka bih kein. Ka bih, ka la dei ka bih ba te kaba jingbishni. Ngi la dei ban pynduh jait noh kein ïa katu. Ngi dei ban ïatylli. Ym ïatylli te sdang lano halor Khasi don katne. Mynta phin ïa bishni. U, da wan u bar jylla lei phin leh aïu shuh. Phim lah leh ei. Ka dei ne ym dei? Dei. Tang han, tang para Khasi, tang ha state la jong ruh dang ïa bishni, dang ïa. I utei, utei u la kiew shajrong, tan, kwah lang ban ïa jot lang, ban ïa ei lang, skama lang. Haba phi i utu u kiew te. Ai mynsiem kein. Shmu u la, ïoh u la long briew lashai hadien bud, ïoh. Kumno, kumno, ïa phi ruh ïarap. Pynthut ïa phi ba break rules ne mo. Nga i shrai bha kiba khamtam kiba pynmih slang ba tim sih mo. Oh, hooid. Ki don lai ngut san ngut kiba kren sih ha kine ki video kiba leit kiba ngi ïarap ma ngi mo. Um dei kein ban kren kumto bad ngi kyrpad ïa phi ba phin ym dei than ban wan kren kumto. Da phi kwah tim sih tim marwei tim pynkhana ruh kein. Um dei ban wan tim ïa ki briew. Haba i mei i pa jong phi la sneng la kraw la pynheh ïa phi ba phin ïaid ka lynti kaba dei ba phin im te briew te Blei ba phin ym kren sniew mo ïa ki briew tang ba phi pat da la phi la heh la san la su heh tyrpeng wan tim sih ki briew wan woh nia. Ka bym ïahap shuh buh. Ma ngi arngut ngi wan tim sih ïa bahaïing jong phi wan tim sih. Ïa i mei i pa jong phi ne hynmen kynthei jong phi ne ïano ïano phi sngew kumno. Don em jingsngew. Te sngewbha shuwa ba phin kren kano kano ka kyntien em. La pyrkhat arsien phi dang don bahaïing. Te arsien ruh dei ba shu pyrkhat mlu mala. Wat ju long khynnah rit ne lyngkot jingmut jingpyrkhat mo. Te tang kata hi nga kwah ba ngan share namar ba kane ka long noh ym dei ma ba ngi ibeiñ ne kumne te. Nga dei ka long noh ba ngi kwah ba ngin ïatylli kein haba i, katne te ngi don, katne te ngi dei ban ïatylli kein para ma ngi. Wah. Phin ong i jingbynriew, mi i pat. Ni sngewthuh man mo. Te ngin ym heh nia shuh ngi leit noh namar ka por ka la dang la te. Sa kawei ruh nga tharai baroh na pdeng jong phi mo. Phi la ïa comment shisha ïa kane ka video kaba ngi la dep pynmih ha kine ki ar taïew ma phi. Tang ba nga sngewsih pat. Mo, kawei nga sngewsih nga te. Nga sngewsih. Peit, ngi pyllait ne em ka video bym don i bah. Ngi leit kai ne em ma ngi. Ngi la leit kai, ei. Ki kylli, shano i bah, shano i bah, balei phim ïalam. I la poi shnong ne i bah. Te ki ïa kylli beit kumta mo. Te da ngi la pyllait pat ïa tu ka video ba la don lang i bah ba ngi la wan buh sha Shillong. Ba leit kai, eh. Oh, ba la leit, ba ngi leit kai bad ba la poi sha shnong ruh. Um don nongkyrshan. Um don nongpeit. Um don nongpeit. Oh, sha. Te paralok da kane ka jingkyrpad kaba sngewrit sngewbha ban peit noh ïa katu ka khubor kaba khadduh mo, kaba ngi ïa don ma ngi bad i bah, kaba kyrteng ka title ruh ngan ïathuh hi ruh. Hadien shi Ka dei ha shuwa jong kane. Ïa, da phi la peit ïa, da phi la leit ïa ka channel ka jong ngi. Ka dei ha shuwa jong kane ka video. Leit i sngewbha sih ïa leit peit noh. Ai mynsiem kan. Ngim pat pyllait video hi, da pyllait last katu hi. Last katu hi. Pyllait noh ka shorts ngi pyllait hi katu ba dei kshaid mo po Independence Day po ha ka sngi Independence ngi la update. Hynrei ïa ka vlog te ngi dang pyllait tang katu ba ngi kynduh khadduh i bah sngewbha ka peit sih ïa katu. Bad nga ai khublei ruh ïa kitu kiba la kyrshan met bad mynsiem te nga da i hun sha ban pule ki message ruh. Shisha. Bad ym dei ruh tang ba ki comment ki da wan text personal ruh. Haduh ki da ai kita ka jingkren em kaba ki text ïa ngi. Kiba pynung ïa ngi ba ki pyn-ai mynsiem ïa ngi ba ngin long kiba ïarap shuh shuh. Ka jingsngewhun te sngewkmen pat da ïoh kum kitu ki families member em. Da dei ba don kum kitu em. Hangne hapoh Ri Khasi jong ngi mut ym don re jinghiar mano mano ruh ban shah kheiñ poh, phi tip ne em. Don beit jingïatylli jingïakiew lang. Best palat. Pat ïa baroh kein ban ïa ïeit lang, ïeit iwei iwei, burom lang kein. Kumta hi kein ngin ïa kiew lang mo. Oh. Te paralok tang katto ngi la poi sha ïing mo, ngi la poi ha ïing lade. Ha dong lade mo te khublei shibun eh ba phi la peit lut ïa kane ka video ka jong ngi ba phi la peit pynkut mo. Te shuwa ban sa dang share ruh ïa kiwei ki paralok. Bad te kane ka video pynkut noh ne bad ngin sa ïakynduh biang ïa phi baroh kawei next video ban sa wan bad shuwa sa like, share bad subscribe. Bad shuwa sa ïa jied ruh ïa kito ki tiles kein kiba ngi la pyni, kino kiba itynnad bad sa comment ruh mo hapoh. Kat kiba kham bun nong comment ngin sa jied da kata mo. Ym dei kham bun nong comment, kat kiba kham bun nong like ïa katu ka comment ka jong phi. Oh. Ngin sa peit, ngin sa ai aïu re aïu. Mo. Te tang katto hi ngin pynkut noh ne. Okay, bye bye. Good night.